shibun ya pi we barok ki baju sultanat ban pej kan channel ki baju snap ro ya ki khubor ba pher leng ba ka tin ka jong blai ten rei hana ka clip mat pat ka khubor ba phin sngo kam dei phang ka khubor jong blai rei kan dei phang ka kot ka khia ka ba dei bat phang ka high blood pressure nane ka high bp ka bangi jia ong ka bangi jia tip bara te hana ka clip mat sha bangin poi sata tengin pandemic khle ha jing dwai kok pa chungi bab neng try swi che sin pat ne clip mat ngan dwai ba men lom kat bat ngi we kat bangi sngo kat bangi snap kat bangin nang kumno bangin tumar kumno bangin le yalade ya ka ban sumar ya ban na ko khia try temen lom kat bat ngi we bro kat ba ya snap try temen i lenti menyerap memengi kumno bangin le bat kumno bangin nyaj kumno bangin im kumno bangin sumar yalade atrai temen kurku yangi we ke be snow we ba pet kan ka channel lo kumju temen kurku yaki khnang bakin na banyo ya kijing mentoy bat kijing hikai walai long tang khandiat ro atrai temen snow kine jing dwa jungi ma bi pop kilat bro sum em taba martaro amen tau sai sin kumbang ong mene ba hane ka por ngin yo ya jing hikai shapang ka kot ka khia bat ka jing hikai ka dai shapang ka high blood pressure nane ka hypertension ka bangi ong ka ei kata ka high blood pressure ka dai kata ka jing kan shat jong ka snam palat ban ya ka ba ka dai ban kan shat ling ba ki thit snam jong ni ki bagi khat ki artery te ki ei ki jing ma pat na kan ka jing pang lada la shu e klem sumar kan nyalam sha ka jing ma ya ka jing ko jing khia jong ni te ha ka ba shibun ki briu ki shudu ai no ya la ka jong ka jing im tang na mar ba ngim shimla sumar te ki ei kita ki jing ma bat she ei ka yalam kan ne ka jing pang ka baning kong kan long kong ka stroke ne ka jing pang ka bakta ya ka jabing ka jongi nangta heart attack nangta ka balai ka jing pang jong u khlai jongi te ki ei ki dak ki shin ki bangi yo i na ka ne ka jing pang khambun sin hi ka ne ka jing pang kampan i ya ki dak ki shin hanrai ha ki case ki ba kham bun sin ki dak ki shin ki long kum ka jing pang tha khli pang ka shadem jing janjar ka ban ring bat pen hiar men sim nangta ka jing king bayong ka khli bat ka jing kala ka bor yu i nata ka jing tersan jong kadur ne ki kti ki kijat ki jongi te kumno ban yada yalade na ki ne ka jing pang ka beningkong ka dai bangin bam shibun ki so ki jhur bat ban pundu napat ya kamlu ka baar kalong ba in exercise dai tang bangin shu exercise kumbaong bangin le mare step ne kumne kumtai hendrai da ka ba pitrai phikta phikhi phiksar nangta ka balai pat kalong da ka ba phinkiar na ki jingdi duma secret bat ka kiat ka basau pada kalong ba pindik check up man ka por ya ka bp jong phi kham tam ki tu ba la lipos nem sejrong bat kham tam ki tu ki nong pang ki ba kum ki doktor kila ai jing maham lupa te ke ei ke bangin le pat lada ki perlok jongi nane ki marchan jongi ki khi ya kane ka jing pang shibu no kumba lada pidan hakano kano ka jaka ka balong kendong khamtam ke ei ke bangin le ha kata ka por te ka baningkong kalong ba ngin penlong jai wat ya kano ka jaka ka babiang ban syong bat ban pen jai ya ka met ka baar ben ring bat pen hiar men sim suki da ka khmut bat pen hiar bat suki da ka shentur te ka balai pat ka dai ka hila bandi ya da ka bat kum ju ro ben persyang ban kan tha
dai tha ya ka selang mat jong phi lang ne lane kumju ro ya ki ti ki kijat te ka bakhaddu pat ndaladep kini ki baro baphin persyang ban yale ban wat ya ki jing yarap na ki jaka ai jing sumar ne kino ki hospital ki bahajan ya phi te ane klimat syabangan penkut ya ki jing kran jonga ngakwa ban phai sak tin jong blai lai yo anis kalenong ka baningkong kat khat ka baar baong ko hebe e ngadwai baki e kin man roy bat men khia kran te lung baki ne ki kubor nganget ba piyo sibun kijing mentoy kijing hikai ro kumju wala ilong balungkot